Ni kuat ban khot ngobha bat priang subhai pi ke parlok baro hakane ke jing seng ke jongi nget kam bo blai la kerkui pi lemba kitu ki kubor ki ba pilayo ban sengap hakimet ki bar let no te kumta kane ke jan metro ni priang subha biang pi ha ke keteng ke bat tiang bat ke bakodor tam jong Jesus Christ ubalong nong pen em bat nong suspa jongi hakane ke jan met nget kam bo blai undor kat bat un pendan kam biang hilau jong syakri nah benta ban pensngau ye kubor hakmat jong pi wei te to blai undor kat ye pi lengba kane ke jing sya skor jong pi ke jing pelat por jong pi nam ta ban snap ye ktien ba khoi ki jong blai ayu blai don ban kret bat ban ye tu api de kane ke por haswa binyo sngo ru ye kubor nak ten blai tung ni dwai ko pa jungi bah nang nyuan hajan jame trai ha kene ke por ban aingu yeme nak bentag jim bahakor tam ye aingu yeme jim bahas bun e ke jame ba mela khot ingi ko trai ha kene janmet nak benta ban sngo ban snap bat ban syak skor ye ke ten jame ye aingu yeme nak bentag jing em ke ba me ai ni aingu ime nak entak jing smart square ke jing ri jing da ni aingu ime nak benta ujisu ba me hi mela ai na benta banlom ke jing su spa na benta baro kitu ki banget ki ba priang ya ujisu dan dekat utrah ne kapor ba menilam ru ya baro ki ban sengap bat ki ba sngeu yi kubor ba on sapen sngeu do syakri jame de kerku kerpang iki de pli ke donut jengki ai bo men sem khoj jame un teng shan hapo ki donut jengki don kat ru trai yak ban yarap syakri jame ba men pendon kami utrai ba kumta ke kubor ba un ai kan long jing man toy na tai wei pi wei ba sngeu bat ba sngap ikne kubor ha kene janme don rekat ru iki bapang ba stom sngop ha ban pen khia iki ki badan preng jing shat te mrau jong jing sneu pa bon jat te sngop ha ban plai lo iki map iki ba bon blen ki pop jong i trai ba pha te kublesh bon ba me sneu yangi i pan ha ke kateng jong Jesus Christ amen akne ko por ngin yo ro jing ruai pedeng lane ke tim song jong kene jing sing yalap Shate shaling kirom hari jing kula don kanong ba koi ba play usuma on the kick jat ba clear long in boy in iala kasang jing hon ro kan roy ngila jan shaye ngila jan shaye kwijing tabakala shalupa na try kwika buron naki kedop ka pernai ngin sayo redroshan bat ngin om shepting snap angel kia roi ngila jan shaye ngila jan shaye hakita prophet men sem layatu Kadang baba pulang surat dak seru Dajing bodoh baten gila ban yoi Kendra damau jasper yin chong lateni Gila jan shaye Gila jan shaye
Septi Snap angel Biar wangi lajang Syaye Nilajang Syaye Itu Syabot dong bakin yogen banleng Hukum ublay Gila yu Jisu Jam hagi por baro Kijing wai gajing pen bat gajing yaro Ngilajan syaye Ngilajan syaye Kijing tabakala syalupa najnai Krika puro Lagi kedap ka bernai Ngin sayo Letrung syen bat ngin om Septi Snap angel Kiyar wai ngilajang syaye Ngilajang syaye Ku para Minya syamaya ngi hangta Hagarika jing sai blalai na jing ma Topien kubor ublay baksanya hau Anda Jisu unwan pinyo leit batu Ngilajan syaye Ngilajan syaye Syak lupa najai Kmika burom Nagi kedap ka bernai Ngin sayo Letrung syen bat ngin om Septi Snap angel Biar wai ngilajang syaye Ngilajang syaye Yero ya try na marka jing bhab ka jing isnai ka jing u nyala ban im hado kani klipman ka khubor bang ni pulih kani ka por kalong lanu ka perthai kan wai shawang ni pulih kani ka subject na khot sngab hab yang yapi bang ni dwai ngin wat ya ka jing start no play ko pa jimi bahap nang ni wan hajan jimi try ni long ki bri ki batlot ni long ki bri ki bruna ngi shania tli ha ka bor jimi try ban panyaj ban yalam ka jing im ka jangi Kublai sibon try ki eki barok pe melele khanambat pen im ngi atry ya ingo jing kerku jeme ha ka klimat ka bamanta try ngi khot sngpha yeme men pli hangi ya ki jingmut jing berkhat ba jing sngo thu jingi kat bang pule kiten ka jame thu a men sem jame try un kren bot un hikai ngi ha ni kapor ha ka tem jisu ngadwai amen lanu ka perthai kan wai ki babon ki briu ki batai bat ki labu ya kapor baka perthai kan wai berkan kut no hauta snem ban nyu i haus snem arjar khat ar ki briu ki labu ya kapor baka perthai kan wai no ban nyu i ro baladon ka movie ka film sepang kane ka bayathu baka perthai kan wai no haus snem arjar khat ar ban nyu i ya kane kam sim laja dan si bon ki wei pat ki briu ki bayathu ba u Jesus Christ unwan ha kata ka snem ha kata tarik hanre u Jesus Christ simlawan ka Bible ka itu ngi amdan batip ya ka por lemni ka sngi wat ki angel habneng ro kimtip hanre tang ukpa ubah habneng utip ya ka jingkut jingwai jong ka perthai u Jisu u ai ki dakisin kartu kat ni haswa jong ka jingwan jong u bangin tip ba ula janwan bangila ban pen kre kum ki banget haga ktin jong u ba uta usim u bangila ap khmi lanti leslam un sawan haga wei kesni berklempep bat ki dakisin ki ba u Jisu Kristus ai ki long kum kita ki maumer ki milestone haba phi lek jinglet haba phi nya kali haba phi song da ki boss haba phi
lai shano pipoi ha ka we ka snong pipoi ha ka we ka chaka ladon kitu ki jingtho ha tu ki maumer ki balai thu epi sakarta kilometer ba phinpoi chata bat ka we pa ka we ka jingjia ha ka bible ka pen i yangi bangila jan sa yeng ba u Jesus Christ ula jan wan kom maka thim jang ka jingalap ji kalong ngila jan sa yeng u Jesus Christ ula jan wan ha ka we ka sni kar ba u Jesus bar ki sinran ki syongkai halor ulum alib hawa kilami na ka temple na Jerusalem u Jesu ulay lami ki sya ulum olip bat hangta ki senran kilawan ha u Jesu Christ kilawan ha u kila kli ke jingkli ha u marwai kilawan jarjar bat kilaong tu ya thu hangi lanu ba kine ki ai ki ru kinlong bat ka ba kumnu ke jiwan jame bat ka ba wai no jong ka perthai bantip ya ke jingkut jingwai no jang ka perthai ngimla ban sem hangno ngimla bantip lanu kan long lanu kan jia henry ditang ka bible ka bala ban thu ya phi bat yanga ya kita kidak kisin ya ke jingjia bar ke bakut jong ka por ya ka ba ka ne ka perthai kan kut kan wai no ha ka we ke sngi don ki briu ke ba perkhat ba ka perthai kan long hikum ne bar kan wai ha ka jingim jingi simet kan wai bar kan long hikum ne Henry tu tip bau blay unsa penkut penwai unom sya maka pop kan sensar junom Henry u Jesus Christ ka hima jong ka hok kan sensar u Jesus Christ ya thu ya kata ka por jong ka bakut ka dei ban sedang nado ka jing penjot ya ka Jerusalem bar u Jesus Christ u ai ki dakisin ya ki senran jong u bakin tip Kenang bagi laban penkrek baka bakut kan sedang hi nado ka por jongki ki jingjia ha ka perthai ki jingjia ha ka imlang salang ki jingjia hapok ka balang kin jia karkhat ka basanu Jisu ong tu sumar ba unuru unom syukor ye phi nababun kinwan ha ka kerteng jonga kira ong manga ubau Kris bersibon barki syukor ya sibon u Jesus Christ u ya thu lepa hang ne ya ka mat ka ban nengkong baki senran ki dei ban tip bar ki dei ban husier u Jesus Christ u klem ya thu kanu kan jia henry u Jesus Christ u sedang baik da ka ba u syaitan un penthame baki breukin wan ha ka kerteng u Jesus Christ ban ya thu baki long kin nombot jo baki long kita ki balong u Christ hi Henry u Jesu ulak Yusuf benen bat om wan haganu ka por hagani ka perthai hapdeng haswa ka jingwan jong u Henry ada u Jesu Christ wan ngin yo i baik ba wan habneng bat u syaitan pat penthame ki breu penthame ya ki Kristan penthame haga por jong ki apostol da ka ba syukor ya ki da ka ba pendankam ya ka kerteng jong u Jesu ki Krislam ler ber ki noi thul palam ler ki ba le men le belai yaladi ki ba le men le Chris yaladi ki ba kam yaladi ba ki long kin nong put jong u Jesu Matius arpusau khatwei ka ong bon kinong ye thul paru kin mi bar kin ye syukor ye sibon kinong ye thul palam ler ki Chris lam ler ki ba ya lap bar ki ba ye thul pa ye ki ai ki ban jia ngi i sibon kita ki prophet ki ba khot iladi kum ki noi thol pa ki ba mi haki internet ki ba mi haki YouTube bar ki thol pa bar ki kran ki ai ki bom don ji dei na ka tin chong blai ki ji thol pa jang ki henry ka bible ki thu ingi bangi dei ban husier bangin om sya syukor namar ka jing pang jong ka balang Kristan hi ka long ka jing syukor ka balawan bar u Jesus Christ u hikai ye ki senran jong ubat yangi ki banget bayo kata ka jing syukor bar ki jing hikai ba baklaro ki rung hapok ka balang Kristan bayo ngi sa alam bakra u Jesus Christ ong bakin syukor ye sibon kita ki noi thol palam ler ba kita ki Chris lam ler ki belong hi ki Kristan Matius arfusau u Jesu ong nabaki Krislam ler barki nong itu palam ler kinya mi ban pen i ki dak ki bakrau barki jingkla kat ban syukor la dala wat ye ki balhajit usaitan open kami ki ye ki Kristan hagi singi ki bakhadu ya ki bamani bakla ya ublei hak wei par ke jingmane bar un pen i haki ye ki dak ki shin ya kita ki jingpla barki kamba ki jingle ki bakrau ban nget baki dei ki nongbor u Jesu baki donbor ban pen khia u syaitan un counterfeit bat un syukor ban pen kam
ya ka kerteng jong Jisu ban syukur ya ki briu ha ka perthei ki wei ki briu ki don sibun ki balong ki nong penkhia ki ba kam yaladi be kilong ki nong bot jong Jisu u syaitan un le yaladi kum bale u Jisu Kris u Jisu wan ka perthei u penkhia ki bapang u pen pe ki ba manla u pen ya ki badko baru syaitan ru un le ya ka jo ka jingle henry u Jisu Kris ula dep ma ham lepa ya ki nong bot ki jing u kum ta mengiru ngire ban husiar ngire ban jit bah yaladi ngire ban pej bah yo kita ki nong yalam ki don hakum kita ki balang ki mangidon u Jisu umaham lepa yakum kine wat kita ki briu jong blai ki bala jit ki jong uru kin sa syukur ha kita ki nong syukur ki ba syaitan upendan kam bakla bat nyu i ba ki ne ki Kris lam ler ki nong i thol pa lam ler ki mi ha ki ba bon ki niam ha ka perthei ha ki ba bon ki balang Kristan ru ki lam mi bat u Jisu u hikai ngi bangi dei ban yit na ka tin jong blai larangi la yit nge pule bahaya ka jingtho ka tin jong blai ngin om sya ya lam bakla larangi la itho ya u Jisu bangi la itho ki balong kum no ki balam ler lada u Jisu ulong nong pen im u jong phi jonga ngin om sya syukur ngin om sya ya lam bakla larangi la bot ki jing hikai ki jong u ka Bible ke thu ingi bakum kita ki briu ki kam baki long tang ki nong bot jong u Jisu Apostol Paul utho shau Timothy ke sti ke baar ke nong ke balai khot ke basan ki ba don ke dur jong ke jing riblai hanre ki ba len ya ka bor jong ka na ki ne to phai no u Apostol Paul ong yau Timothy kum kita ki briu ki ba kam yaladi ki long ki nombor u Kris ki ba kam yaladi ki long ki Kristan ki don ya ka dur jong ke jing riblai ki kren ber ki lap kum ki ba dei ki nombor u Jisu ki balong kum ki sengran jong u Jisu henry ki ba len pat ya ka bor jong ka gospel ki ba len ya ka bor jong kata ka gospel ka jong u Kris bat kim sem la ya lap kim sem la kren bet kat kum ka tin jong blai henry ki kren ya ki tin ki ban penjali je ha ki breu bakin sngo bang bakin ngau thiang ki ba la ban kren khleng ki tin ba ki ji kai breu ki ban pen bu ai niam ni ki breu hak ni ka perthei bar ka Bible ka ma hamingi bangi dei ban husiar na kita nginde ban phet no wat nom sya syukur hakum kita tang ka Bible ka bla ban ye thu yangi yakum kita ki jaj breu nang kong Yunis kalong ka baar ka khot ka basau ka ong kum ni uta uba ong na ithu ya u ka pamut ya u Jisu bat ubam sumar ye ki hukum jong ulong ubalam ler barka jing sisa kam don hau uno Kristan uba ong itho ye Jisu ngatip ye Jisu bat ubam sumar pat ye ki hukum jong ulong u Kristan ubalam ler ubam sumar ye ki sipe hukum jong blai ulong u Kristan ubalam ler ka Bible ka ye thu ye phi bat inga ye kata om dei bakren manga Henry Pule ye ka tin jong blai phin syam ye kane bat phin sa sngo tho bat dei u Jisu Kris o balong u nong ai hukum baladangim sumar ye ki hukum jong u ngilong kita ki nong phla ki nong bot ki balam ler jong u Jisu ba yo ngilong hakum kini ki benta ki kategori jong ka jinglong Kristan u Jisu Kris umaham persya yekum kita ki jing hikai hagi singi ki bakhado dei tang ka Bible ka balong ka tunrai jong ka jingi ka thamme jong ka jingi bangin syam bet ya ki jing syukur lada nilang pilih benia ya ka Bible tang ka Bible ka belong ka jingsha ya ka jingim jingi kum u Kristan ngi i ya ka ne ka dak ka ban nangkong ka ba u Jisu Kris u ai ya ka jingjia haswa ka jingwan jong u ka bla jia nado ka por jingki apostol hado kini ki sngi syapang kini ki ai ki jinglam ler bar ka mat ka ba ar ka bang ko bani sambat phi ki jing thol pa ka ba u Jisu u ya tho shwa ka jingwan jong u ka long syapang ki thma bar ka jing bana jong ki thma balai ba u Jisu Kris u ya tho syapang ki jingjia jong ki thma haswa ka jingwan jong u ki thma ki ban jia haswa ka jingwan jong Jisu Kris ki long ki ba jia bat ki long ki thma ki ba pher na ki jingjia jong ki thma ha ki spa snem ki ba dep ki spa snem ki ba lek no ki thma ki ba ki briu ki le thma manta ki long ki ba pher na ki thma baro manswa ki briu ki le bat ki penyap da ka white lam da ka ste badau khnam na ka rente hanrei menta ki jingile thma tang da u atom bom la ka wang ya ka wei ka sor ya ka wei ka nongba ka barit lala ban penjot da ki ba bon hajar ki briu kin yap
berkumta daki nuclear bomb ki atom bomb daki missile tang dak ba susiat penher nak we ke jaka syak we ke jaka lalak ban penjot ban penyap ya ki babun ki mensim ki ba koridor ki thma ki jingja jing ki thma ngin se yo sneu bat ngi yo sneu ha ki ni ki sni bangi im manta ka we ka hima ya ka we ka ri ya ka we wat ki thma po yeng kita ki civil war ki thma ka we ka jela ya ka we pat ka jela Meghalaya ya ka jela Assam ka we ka state ya ka we ka jingale hapdeng jong ki we pat ki hima ka India bar ka China India bar Pakistan North Korea bar Amerika bar ki we ki jingale thma kumta ki jia ha ki sngi ki jong phi bat jonga Matius arpsau henry bat nyau ka ong pinsio sneu sepang ki thma bar ki jing banai ki thma na ba ki kenja ban riu kan ya le na ba ka kenja ban riu kan ya yang ya le ya ka kenja ban riu bar ka hima ru ya ka hima bar ki long ru ki nem sneu bar ki jingap them ru bar ki jing khnyo jumai ha sibon ki jaka ni nyo i ya ka jing batai jong jisu ya ki jingja ha ki sni ki ba khadu ule thu engi kin jia ki thma bar ki jing le thma jong ki breu ke jing le thma ki ba jia ka parthai ki long ki ke jing panjot ye ki ba bon ki mensim ki ba koridor ye ki ba ublei ulathau bo usoitan open ki ha ka do not jeng ki breu ban pelong ka jing ye shon ban pelong ka jing ye kan at ka wei ka himaya ka wei pat ban pen yap ban pendu ye ki mensim breu bat ban sinsyar don bor kumang ye i ha ka jing thol pa jong u Daniel kalong ka baar ka we ka hima ka yele ya ka we ka hima barkum ta ki job thama hara he ka ba khadu u Jesus Christ usa sanchar ha ka ba om dan shu ki jing yap ha ba om dan shu ka jing snam u Jesus un long us em ja ka jing suk Lukas kalong ka ba arpwe ger khot ka ba arphun reu ki breu ki diap ler da ka ba shifting bat da ka ba up lengo ye kita ki ru ki ban sa jia thread ha ka parthai ban pin sio sneu sha phang ki thma bar ki jingbana ki thma tu sumar phi wat sneu khuslai na ba ka dei ba ki ne ki ai ki baro kinlong henry ka ba kut kam pat la jia u Jesus Christ ye tho ki thma kin jia ki jingjia ha ki sngi ki ba khadu bar ki jinglai thma henry ngi de ban shania ha u ngim dei ban khuslai u Jesus Christ unsa penkut yaki namar ki ne ki baro ki long ki jinge thol pa ki ban jia bar ki jingjia ha ki sngi ki ba khadu ki long ki jingjia ki ba trem bar ki ba shirkhai ki jingle thma jong ki breu ladon art li ki thma ki ba khrau tam ki bal jia ha ka parthai ha ka spa snem ka ba arpheu ladon art li ki thma ki bala khi latip yaki kum ka thma ba ka ba nangkong bar ka thma ba ka ba ar kini ki art li ki thma ha ka spa snem ka ba arpheu ka de ka ba snam tam jong ki briu ka jingye penyap bar ka jingye snam ka thma ba ka ba nangkong ka la jia snem khat khandai spa khat sau hadu snem khat khandai spa khat phara bat ka thma ba ka ba ar ka ba lakhi nadu snem khat khandai spa laipo khandai hadu snem khat khandai spa safusan kini ki thma ba ki ba ar ki bala penkhi win ni ka prathai ki bala jia bar ki la penyap bar ki jing snam je ki briu kalong ka ba shirkhai hadu kata ka we ni ki jingjia ka ba ngimla ban klet house nem khat khandai spa safusan bakari Amerika kala hirthma ya ka ri Japan nadu henriu tarik u Agos hadu khandai tarik u Agos bakala hirthma ya ka ri Japan ya ki artli kinong ba ka Nagasaki bat ka Hiroshima kila sya penjulor ha ka ni ka ri Amerika ha ka por ka jingsenchar jong u presiden jong ka Amerika u Bush bat kila penjulor yang ka ni ka ya ki kinong ba jong ka ri Japan haba kila ther daki atom bom daki missile bar ka jingyap jong ki briu kalong ka basirkhai hadu kata bat ki briu kim semla la syu ban thong ban tep ha kitu ki jaka hadu menta bakam simla mi phlang bat ka jingta jong kitu ki bakhor kitu ki acid jong kitu ki atom bom kabal penjulor ye ka khandeu bat ye ki briu kalong ka basirkhai da ka jingle thma nyu i ye ka jing pendep bat ka jing ye thu lepa jeng ka tin jong ublai ki briu ki penjot iwei ki hima ki penjot iwei henry kumno ka bible ka kren ye ki nei sepang ka jing ye penyap ka jing ye penjot jiman pau khat wei khat phara ka ong ban penjot no ye kita ki penjot ye ka perthai mano ban penjot ye kita
ublay unsa penjot ya kita kiba penjot ya ka perthai kiba penjot iki men simbriu kiba penjot iki jing thau ki jing penlong jong ublay unsa penjot iki namar le lam iki da usaitan ban ya penjot ban ya snam iwe usaitan ulakam kenti ya kan ka perthai bar ulakam ka ba ka de ka hima jong ula ban sinsar donbor lemba ka jing rong bar ka jing persat jong da mensim beman haki breu bar ki jing la sniu bar ki jing la beman ki bala roy state hadu kata-kata Orson Welles uang daki nuclear bomb ngila bantang ya ka perthai jongi ngila ban penteli ya ki nongba ban pendu ya ka perthai ban penthai ya ki jaka syong jongi hadu ban kelat pe kini ki breu ki bakrau jong ka perthai ki perkhat ba ki la ban penjot ya ka ni ka perthai ban penkut ya ka ban penteli ki nongba hanrai fitim ne mo blai udang sesyar usaitan umpat la ban le don bor hadu kata ban penthli ki breu ban penthli ya ki nongba ki sor ba ublai udang kner ke kti jung ni aingu ya ublai ba udang sensyar ya ka beneng ya ka khendeu wala da usensyar don bor wala da usaitan ulong uba klan hanre ujisu ulong kam klan ba uba kam krau ban ka bor jong usaitan ki noyalam jong ka perthai ki presiden ki prime minister ki sim bar ki noyalam niam ki noyalam jong kiri ki wat ya ke jingsuk ki wat ya ke jing syong suk syong san ya ke perthai hanre ka bible ka itu ingi ningkong thasni kalong ka basan khot ka balai kan ba kidang ong ka jingsuk bar ka jings khamba anukum ta ka jingjot ba kendit kan ngat haki kum ka jing sokhon ha ka breu ka ban ka ba pun khon bat kin yo like dan lele kum baka breu ka sokhon ha ka por shwaban kha kum taro ka perthai kan long hashwa ka jingwan jong jisu ka jing ka jinjar bar ki jingjia ka perthai ke basirkai hadu kata hashwa bo in mi ikon na ka po jong ka breu kum ta ka jinjar ka jingsu ka jingdat ka long ka bajur hadu kata ka perthai ro kan long hadu kata ka jingjia bar ki jing snam bar ki jingjia ki namsniu ki jingjia jong ki thma ki jing khnu jumai bar si bon ki wai di ki jingpang ki jing stom hare ujisu un sawan hakum kata ka por jong ka jingjar ka bakrau ban pelai ye ki breu ki jong nakum kata ka jing jia ka perthai kisim ki bakrau ki baturi ki persyang banwat ke jingsuk hare ka bible ka ongba kinom syam ya ka jingsuk namar bakim pediang ya ujisu usem jong ka jingsuk ha ka jingim jong ki ha ka perthai bajanjar ko ki perlok ki para bengai nginom syam ya ka jingsuk hare ngin syam ya ka jingsuk tang ha ujisu ladang ngila ai ya ka donut ngila ai ti ya ka jingim jong isha ujisu ka jingsuk jong kris kan sensyar ha ka jingim jong pi bat jonga ai ti ya ka jingim jong pi sha ujisu ki breu ki persyang ban penjot ya ki mensim breu ki persyang ban le iki bakrau ban penduk ya kan ke perthai usaitan ulale dan bor kan ni we nek nong mi khmat jong ka United Nation Organization ong ngila trei sitom hadu kata hanrei ngila rem ki breu jong ka perthai ki noyalam san perthai ka United Nation ka penlong ka jing penyasuk ya ka we pa ka we kiri ka basensyar hanrai kim simlala ban penlong ya da ka jing trei breu jengki ban wanra ka jingsuk ban wanra kanu ka jing ya suk hapdeng ki wai pat kiri hanrai kila rem namar ka bible ka yethu alpa yangi ki barro kin jia ka perthai hanrai ujisu ulan de tip lepa bakin jia bod yethu yangi bangin ngai khanang ba ondai kila jia bangila man syania ka ktin ka jingu banginam syania ka ktin jeng ki breu kamat kebalai ngi ko abni sambat pi kalong ka jingjia jong ki nems new bar ki jingyap them now Matthias kalong ka arf saud khot ka ba nyau ka ong barkin sa long ki nems new bar ki jingyap them ru ki nems new bar ki jingyap them kin jia hakisi ki bak hadu ka ai ka nems new ka dei ka snem ka ba omdon ka no ka jingdap jingbiang ka bam ka di ka dei ka jingkerdu bam ka dik ki jingkerdu jong ki breu ke jingkerdu ya ki badon kam kum haus nem arah jar arpeu ki breu mangi barok ki ba im ha ka perthai ngelamat ikum kata ka jingjia
Kibriu ki badon pisah hanrei kimla ban pentrei kam hai ki pisah kum gato kapor la lockdown barki ke baro ki lejia kan nem sniu ki lejia ha ka ri ki lejia ha ka perthai barki wei ki wei di ki nem sniu ki bakrau ki lejia ha ka perthai kum ke jingkerdo kum ha ka ri India jengi kibriu ki sedang ban kerdo ya ka ka babha la da philek sabar jong ka jela mikhalia phinyo I barki briu ki asum ki sai barki di ya ka ka bom long syuk ka bakhoi bagi lahap ban refine ban filter ya kani ka haringi aingu ya ublei ngi ke ba im syari khasi ban jantia sane syarilom nginang yo ya ka ka bakhoi ka basngur bandi ha ka ba syam ladon kinu ki jing panjaklia wat la ki lakta hoi ki ki badon sane sanong ba sasor ki ladon ki jing jaklia namar ba ke jingbon jo ki breu bar ki la bread ki bla bread pathar yaki aka yaki nyut yaki jing jabo shaki wa bar shaki yaka deuba Afrika latip kum ka we ni kiri ka ba shakta bha hakin nem sneu bat ka blakta da ki nem sneu haka jing kerdo yaka bam ki jing kerdo yaka bar ka ne ka ya pen pau yaki jing jia ki sngi ki ba khadu ba usoitan le yaki aka ban penjia haka perthai haka imlang ka salang jengi khanang ba la pat ban upersyang pat ban wanra pat da ka we ka bor sinsyar haka perthai khanang ban wanra da ka jing pat yaki breu ki jong ublei ki bam ko ngu yaka an breu ban pensitom pat yaki an swaba ujisu unwan makin mat makin nyai lembai kita kapor jeng ke jing jejar ka bakrau hadai ujisu un supply im yaki ke jingpang ke jingya bit jeng ke jingpang kin saroi ki sngi ki bakhadru kumeng yi kene ke jingpang corona ya ka balathau da usoitan berki briu ki be trelang ban penjot yaki briu ban penjot yaki mensim ki bakordor ka bible ka yathu alpa yangi kini ki eke baro kin jia kini kim dei ki bale da ublei ki dei ki ba uji su kris u yathu alpa kin jia ba usoitan unwan ra haka perthai kumno ban penjot ban penjulor ya kani ka perthai ka ba uji su ulathau da ka kti ba krawbor jeng u ki khnyang jingpang kini roy ke jingpang covid ke bang yi menta ka sedang naru usnem arjar khat khandai kabala sedang na Wuhan keri China kabale ya ka to ka experience ya kabale experiment ha ka wene ki lab bat kumta kan ke jingpang virus kala spread bat kala spread state hadu menta ngim simlala ban imha kum mangila yat ngila yeng mensua ka bai kali kala kiu bar ki dor ki mar ki mata ki la kiu hadu kata ni im ha ke por jong haswa jong ka bakut ba uji su ulajan wan ki jingpang kansar ki jingpang ki ba pher ki ba pensitom yi ki ba bon ki breu ha ka perthai bar ki jingpang AIDS ki jingpang kansar ki jingpang ki ba bit ke jia menta ni i ki ni ki eki baro ni tip ba uji su kris ulajan banwan ka jing tmu jong blai ka ni ka perthai kam dei ban long kum ni hanai ban don ka jing suk ban don ka jing kemen onom don jingpang om don jing kuslai hanai uji su on sa penwa ya ka kamat kabasau ngini pule sepang ke jing khnyo jumai uji Yesus Kristus yathu haga jo kalnong ka arfsau Matius ka khot ka bahnyau bargin long ki jing khnyo jumai hasibun ki jaka nyu i manlaka snem manlaka por nyu i ki jing khnyo jumai bar nyu sneu bar ngi bna hamalaka por bangat sneu ya ka jing khnyo jumai ka pen kan mau bar ka pen kan dit yanga ba uji Yesus Kristus ulajan banwan ngila dei ban pen kre haga por ba khnyo jumai lada ka yeng ka bangisa ka yeng ka phisa lada ka to ka yeng ka klem bar ka tuano perkhat lada ngim pen kre ka jing im jangi sa ai ngin lait haka bakut hatu ngin lech salujok lani ngin lech sabeneng uji Yesus Kristus ulajan banwan ula ai ki dak ki sin yangi bangin pen kre ha bangi sneu bar ha bangi i kini ki jingjia ki ba jia ha ka perthai menta ke jumai ba khratam ye ko bala bo record ha ke history jang ka perthai ke bala jia ha Lisbon ka nomba jang ka Portugal ha nombar khat neuspa sanfusan ha ka sitarik kani kade ke jingjia ke bala penjulor ya ka nomba Lisbon berki babon ki briu kala yap bala penjulor ya ki yengesam jo ki briu kala tua banyo iro ya ke jing khanyo jumai hoi bala ngim sim lai i rangitip ban ngi sneu bna ya kani ha ka ri jongi ha me khalaya haus nem khat pras pa khandai phunyo latip kum ujumai ba hari khasi
ya ubalajia hadu kum bakhat san spa sapu arngut ki breu kila yap haka jing khnyu jumai hangni hari khasi bat jantia kini ki jumai ladangi pek ki wei ki jia hakiri ki long ki jumai ki bakrau bar ki bajur bar ki bajia hadu kata ki jingbon je ki jumai kila roisted hagani ki prathai hadu kata ngamla bani thu lut ki phi ki jing khnyu jumai ki bala bo record haka history jang kan ki prathai herangan chu ai phi kan kum kan nuksa ki bangi suk ban kan mau ki suk ban tip kum han Nepal balajia hosnem arjar khatsan hau April arpusan tarik ka jingyap jong ki briu han Nepal ka jingyap kalalong hadu kum ba khandai hajar ka jingyap jong ki briu hari Nepal nyu i ke jing pendep ye ke jing athol pa usaitan un penjulor ya ka imlang salang un penjulor ye ki yeng ki sam jong ki briu un penjulor ye ke jing im briu ka ni ka dei ka jing kedeu lan kani kadai kadak kisin ye kaban pen kre yang ye ka donut jingi bangin tip ba uji su la janwan bakane ka perthai kam dei ka ying song ne jingi kadai ka ying song basa jingi ka jingyap kala ban jia ha kanu por ha ka jingim ka jongpi bar ka jingim ka jonga kane ka perthai kan long satang sibit por uji su Kristus la jan banwan ngi de ban pen kre yala ka jingim ngi de pen kre ye ka donut ka jingi kamar kamasan ngini pulih sapang ka jingbaman jong ki breu kabalong kum hakapor jong unowa ka jinglong jingman jong ka perthai menta ki sngi kalalong kum hakapor jong unowa u Jesus Christ uyatho yakane ha ka gospel Matthews arfusau lai phunyo hdu lai phukhandai te kumalong ki sngi unowa kumbalong hakita ki sngi kiba mensua kata ka jingslai ba ki ya bam ki ya di ba ki ya syongkurim ki ya pensyongkurim tat anda kata ka sngi ba unowa ula lek hapo kata ka yingleng u Jesus Christ upen kan mau yangi ba ka perthai kan long biang kum haswa ka jing slai ba ublai ula penjot ya ka perthai ublai ula pha ya unowa ban ya lap haki sispa arpusnem henry ki breu kim simlat ngap ya uta utemen kila kanan ben penban ya u barkum taru ki breu kenya long kum hagi tu ki por ki ba long ka perthai swa ka jing penjot ya ka perthai da ka ding kum taru ki breu kin long ki breu kin long ki ba runar ki ba eronut ki bom yo sneu su ya ka tin jong blai ki ba yo sneu hot ki ba pen e pat ya ka dok nut jeng ki bom priang ya ka khubor u Jesus Christ ya thu bakia bam ki di berkia pensyong kurim udai ublei uba aya ka bam ka di ublei uba aya ka jing syong kurim nadu balo thau ya ubreu hanrei ka jingle jong ubreu pat ka jinga bam ka jingya di kam deisu ka jing bam ka jing di ka pendan burom ya ublei ka jing syong kurim ro kam deisu ka pendan burom ya ublei ka jing syong klim ka jing syong sang hapdeng ki breu ka jing bam ka jing di ka buat ka pen du kaba penjot ya ka jing tip lem babha jung ubreu ka jing bam jing di kaba ubreu umla su ban sinsar ya ka lade jung u kaba palat ya kata ka bor jong kata ka self control ubreu ula ya light na ka mon jung ublei u Jisu ya tho ya kani ka ban jiah ka perthai ki bala long kristan ro mentang yu i ki bam ki di kum ki bom long kristan ka jing roi state jong ki jing bam ki jing di ki basniu ka jing roi state jong ki jing khai drugs ka jing ji di drugs ki breu ka jing di ki kiat ki jing di buat bar kita ki chemicals ki penjot ya ka met jong breu ka ne ka jiah ka perthai jongi mentang yu i ya ka wat hang ni hanong stony ro ke jingjelai jong ki kam sniu ke jingjelai jong ki kam yadi yabam bar ke jing di drugs jong ki breu kala long sha ke pen sniu bar ke penlong ye ki tu bakin ya leto bakin yo pisa kum no ban thit ban di yo drugs kani kam dei ke jing thmu jong blai ko ki perlok ye ke jing im ke jong phi jonga blai kwa ingi bangin hap hakum kini ki jingjia hakum kini ki jinglong kumbalong ke perthai uji su bat kim simla suit nyau tat anda kelawan ke jing slai bar kala rong no iki baro kum tar kan long kata ke jingwan u khonu breu ka jingwan jong uji su Christ kan long ka jingwan ka ba kendit kum bawan kata ke jing slai ba kita ki breu kim simla suit nyau kim simla pensngap kim simla sat skor iki jing maham bat iki warning ya ke balai pensngau syaki da ki breu ki jong blai bar ki breu kala ya hala ka jong kamon la jong
kum baki khon ki saila ki tam sneng ki kimi ki pa ublei uyai khot yaki bakin kala ka bamut kum baki khot ki kimi ki pa bakin phai ne klenti besniu jangki hanre ki yai pen ikro not jangki kan jia ka bakut ya kita ki breu bat anda jia ka jingwan ka barsin jong jisu kan lap yaki kendit bat hang ta kinom la lai dalai lai ru na ka jing penjot ka bansawan ki breu ha ka por jong nowa ke la kran ben yok nowa ha ba ki asngeu ya ka jingalap jong u ngin ya pet kumno ka perthei ka long ha tu ka por Genesis riu san ka ong utiu turai ule i ba ka jingle baman jong breu kala khrau ha ka perthei bat ba ka jing thmu baro ka jing perkhat ka do no jong u ke la long baman hala ka sngi ke jing mut jing perkhat jong breu kala long baman hala ka sngi uthia hayeng syong hayeng udon hangno ke jingmut jim berkat kila perkat ya ke ke basniu ban perkat ban le ya ke no ka baman usoitan ula pentrekam haki breu ban syam ya ka wei ka buit thamai ban le pop ban le iknu ki kam sniu da kita ki buit thok da ki buit syukor baki breu kin le ke bakrau barki ki basniu ha kan ke perthai ban pen sniu ya ka ladi ban pen sniu ya ka yeng ka sem ban pen sniu ya ka imlang ka salang ban pen sniu ya ka met ka phat jangki bakim khain kor shu ya ka dor ka jing pelong jong blai yaki ngini pej apsal pol ong kumni rom iwai arphun riu arphnyau namar wat ki kin thai jangki kle kepen kelai kata ka rukom bakenjatan rai jangki kum jo ro de ki sinrang da ka ba eno ya kata ka rukom bakenjatan rai shaphang ka kin thai kile ingkhong no ha ka jingthreu cha khlia jongki shaphang parlok hi kishinrang bar kishinrang kire le no ya ka ba auria ba ijli ka bible ka kran hane shaphang homosexual ka jingye shongkha shongman na ka ju ka jai shinrang prashinrang kenthai prakenthai usakri jong blai ong baki kenthai kila eno ya ka rukom tenrai jengki banya syong bat ushinrang baki shinrang ro kila ino ya ka rukom tenrai jengki ban syong bat ka kenthai ublei uthau shinrang bar kenthai ban syong kurim te ka bible ka thu ingi menta kan jia ki si ke bakhat ru kan long kum ha ki por jong nowa ha ka por jong ulot ru ka long ka ju baki le syong sang si para shinrang para kenthai kum bagi tu ki breu shinrang jong ka snong hasodom kila wan syakitu ki nongwei ki bawan ha ulot kila pani ki bakine syong kurim berki kum taruk mentang yu iba wat ka supreme court jong ka ri india berki bon ki ri ka perthai kila priang ya kane ka jingsyong kha shinrang para shinrang kan thai pra kan thai kane ka long ka jingsyong sang ka ba ublei recommend yapi yanga simla recommend baka balang Kristan kan priang ya kani haki balang cengi kalau ka jingtim la don uno pastor ni ka balang ka priang ya kani namar kam dei ka jingbo bet ka jingbo renti jong ublei ya ki para briu ban yashong kha kumne kibat lale ya kani ka kam ki dei ki bala sha elam da ubaman ki bala sha elam da usoita ban le ki ba jaklia ya ki ba ki thmu ban le ublei ula penjot ya ka Sodom bat Gomora baru ula penjot ya ki briu ka por jong unowa baru blairu on sa penjot ya gitu ki penjot ya ladi ki bam khain kor ya kata ka jinglong koridor ka met jong ki kalong ka temple ka yingshong blai ubli graham we ne kino yalap bakrau hari Amerika ong lada ublai usya ya ki kumba ki long kamslem ublai unjin dalam map ya ka Sodom bat Gomora kabamut hang ni lada ublei ai por ya ka perthai sashi hajar snem ka por ban kelaba mudru kin om kela na kata kadau ong hane lada ublei unjin dala ai por un lamap ya ki briu ki ba menta ki tu ki ba le ublei unjin dalam map ru ika Sodom bat Gomora ka le si ka le sang ka le ki ba auria ki ba jaklia khmat jong blei te ublei un sa penjot ya kan ka perthai nyu i ba haman laki jaka haman laki sor haman laki snong kala jia ki ba sniu ba wat ki briu snong kendong ru ki latip ya ka ban le isi bon ki kam sniu bar ki jing sniu ki roi state bahamanta hadu kata ka bible ka ong ba ki jingle jong ubriu ke jingle beman jong briu kala khrau ke jingmut jing berkhat jong bat barok ka donut jong kala le beman hala ke sni
ki kam beman ki kam pentrim ki kam penyap briu kelajia menta ngi bawat hane hanoston ru ki jingnya penyap briu kelajia kha man la kapor ngi ke jingnya penyap ki briu iwe ke jingnya penyap usenrang penyap ikan thai ban le dusmon ye ke briu bat ban ra bor ban le jubor ye ke briu ban khat ye ke mensim jong ki briu ke jing roi jong ki kam pentrim ki kam ki seng le no ki seng ba bawanra ye ke jing chong sir ha ka imlang ka salang ti kum ta usaitan wanra da sibun jaj ha ka perthai ban penlong ye ni ka perthai kum kata ka madan thma jong ka jing ye le ha pedeng ka bha ha pedeng ka basniu hanre u Jesus Christ un sa job ye ni ke baro shania ha ublei ba ublei unia le na ka banta jong phi ngini pe mentas sakartu kan ni kimat bat ngini penkut ye ka jing pulei jongi Lukas R phawai gal not khot ka ba ar phun reu ki briu ki diap ler da ka ba shifting bat da ka ba up lengo yang kita ki ru ki ban saja thread ha ka perthai na ba ki bor jong ki beneng on pen khnyo ka bible ke thu ingi ba ki briu kan se I ba wat hang te hasun beneng ru kin don ki wa jia namar ke jingele ak ba kraw ka sedang nadu na beneng ha peneng ka ba bha bar ka basniu ha peneng ukris bar usaitan ka yai peteng hang te hasun beneng ru bat ka ba wan kabalau kala jia hakane ka perthai ka bangi song ni sa menta kamat ka bahnriu ka bangi ni pulai kalong ka jingjia ki dakishin hasun beneng u Jesus Christ pen pau ya ka neru bangin tip ba kin jia khnang bangin om ya sneu lengo handa ki briu ki bam tip ya ki jingi thol pa ki bam tip ya ka tin jong blai ke da yap ler ke da sneu lengo sa phang kini ki kumba ka tin jong blai kala ong mene Matius arp chau arp khandai kumne ro hadin kita kisni ya kasni on pendom bar ubnai onum ai la ka jingshai bar ki klor kin hap na beneng bar on pen khnyu ya ki bor ki beneng ki jingjia hasun beneng ki banja ubnai onum ai la ka jingshai kasni kanum ai la ka jingshai bar ki klor kin hap na beneng kane ke jingjia kabla jia ke jinghap jonggi ekhlor na beneng kala jia haus nem khat praspa laifulai hau benai nombar khalai terik ka jing pendom ye ke sngi kala jia hau benai me khat khandai terik haus nem khat nyospa prapeu kane kala jia kat kum ke jing thol pa jong jisu kala jia ha ka jing jia ha ka perthai bala bu record iki phila ban syamro ikini ha ki google lada phiwat lada phitai ka Webster dictionary ka bala penmi haus nem khat praspa nribu khandai ka ong ha ubanai mi khat khandai tarik khat nyospa prapeu ka sngi kala mi kum bala julong henry siteng sngi ka sngi kala sedang bandum ki jingri baro kila phai sayeng haus nem khat nyospa prapeu ha ubanai mi khat khandai tarik ka sngi kala sedang ban mi kum bala julong ha ka por men step bat ha ka por siteng sngi kabat siteng jong kasngi kelas sedang bandom no bar kasngi kam sem la ai la ka jingsai ti ki briu kala lek phai no sayeng ki sieru kila lek sela ki sem bar ki no rep kila wan phai na ki lengkha jong ki bar kila penme ye ki syarak jong ki ha ka por mensngi lada ka ne ka long ka bakut tu ai ba ublei un sem yenga ha ka duty jenga ngayai bar ki mambati ong uwei na ki riu sai an jong ka Connecticut jong ka ri Amerika dei hagata hi ka mit ka bala pendom ya ka sngi ba ubnai ru ula kala rong sao pin sem ru ek ne jimat pau kolong ban riu khot ka ba khat ar bat ubnai pelun ula kala kum ka snam ubnai ula kala kum ka snam ha ka pormit ba sem la aye ka jingsai kum ba kala long men shwa berus ubnai ula kelalong kum ka rong snam ka basau ka jinghap jongki ekhlor kum mangi I kala jia khat lai trik unom bar snem khat praspa lai phulai bat ha ka tu ka por kat kum ka American Journal of Science and Arts ka balatho hausnem khat praspa lai phusau ka ong ki briu ki ong bakim don jing ban puli kot khubor baro simit klem da pen me ya bati ki briu ha tu ka por ki puli kot khubor menmit om don jing badon ke jingsai ke belah hap na beneng ke jingsai na kitu ki klor ke belah hap berkumta ki briu ki I kumba I ha ka por mensngi ni I kini ki ai ki bajia
bayai pendep ya ke jingnya thol pa jong ka tin jong blai bar u Jesus Christ ula jan banwan kamat ka bakhadu gamangin ni pulih kani por kalong ka jing Roy State jong ka jing tip hakisni ke bakhadu ka tin jong blai kala dep ya thol pa ya kani ka jing Roy jong ka jing tip menta kisni hakini ki juk ke bangi im menta hakini ke spa snem ke bangi im ladang inu jor ya ka jing start ka jing tip haki peusnem ki ba menshwa kala don ka jing per hadu kata-kata menshwa wat ki mobile phone ro ngimla ban pendan kam ngim semla yo ban pendan kam hanrei menta bangila ban pej ye kinu ki jingjia ha ka parthai tang da ki mobile tang ha ka kti jingi ka jing tip kala don tang ha ka sisin klik ha ka kti jingi ka Bible ke thu egani Daniel kalong ka bakhat ar ka khot ka basaw hanrei me ko Daniel to tap ye ki ktin batu pendaj laha ye ka kitab hadu ka por ka bakut ken ka ktin jong blai ka thu hang ni u blai ong ha Daniel ya kata ka ktin jong ka jingi thol pa ka balai thol pa to pendaj laha kamut ba om simlala ban pli om simlala ban sengu thu eka namar ka dei ya ka por jong ka bakut ka Bible ka ong bon kin long ke be pet shani satai bat ka jing tip kan roy hakini ki sngi ke bangi im menta ka jing ya pet jong ki briu na ka we ka jaka sha ka we ka jaka menta ka sniro daki hajar daki peu hajar ki briu ke be ya book ya ki tiket jong ki tiket rail ki tiket bus ban ki tiket aeroplane ban her na ka we ka jaka sha ka we ka jaka barka Bible ka itu ingi baki briu kenya pet kenya mare shani stai hakini ki juk ke bangi im menta ban nyo i baka jingwan jong Jesus Christ kala hajan laya pendep ye ke jingnya thol pa bar kumta ka jing tip jong ki briu ro kan roy ka jing tip kan long haki ar benta ka jing tip bakenja perthai bar ka jing tip ya ka ktin jong blai ladang ipet ya ka por ka ba menshwa ki por handai ki briu haba ki let jing let ki haban yai de ka kjap lani ki badon kulai kin syong de ki kulai bada ki kada jongki ti mentang yu i baka perthai kam don kam syu ye kum kita menshwa haba ki briu ki pentip bayap briu lani baya tho kanu ke jing pentip ki briu ki haban na let submit ki haban na let ki haban na yai kjap menta tang da ka basupon la yo ye ka jing tip naka we kari shaka we kari naka we ka jaka shaka we ka jaka lala banya kren banyo sneu i we ya i we kan ne ka jing Roy State jong ka jing tip ha ka juk jangi kala Roy State sisa hadu kata-kata ka jing Roy State jong ki teknologi jong ki media kabala Roy hadu kata-kata ka jing mi jong ka kali kala sedang house name khat pras pa prapusan kala don kata ka kali ha kabalong kum ka cycle bat nang kata ka por ki briu kila sedang ban syam ban lap ye ke engine pat haden suki bat kila don ki kali ki bala ban yai da ka bat the phniang bat da ka sunya u briu nan kam syu ban yai kijat nyu i bakal nang Roy State ke jing start ke jing tip jang ki briu ha ka perthai ha u Disember khat nyeu tarik haus nem khat khandai spa lai la syam nang kong ya ke aeroplane daki arngut ki briu u wilbur bat u or vili right kini ki briu kra syam ya ke aeroplane bat ya ka phone pat la syam house nem khat praspa nyeu phusan ha u banai jon berkumta ka jingmi ha gitu ki por ka long ka jingmi ka ba om syam la roy hadu kata henry suki pasuki ki briu kila nang lap thamai ba ka jing start ka jing tip kala roy hadu kata but ke YouTube kalami house name arah jarsan how banai February khatsau tarik balalap ya ke YouTube kumta ngila aban upload yaki khubor ki jingalap ha ke YouTube channel bar ke jingroy jangki tanat puli ba pher menta ki sngi ban ye i ye ki jingjia ki bla ye thol pa yangi da ka Bible bar kila jia ha ka juk ka jongpi bar ka jonga pet menta ki briu ki ba im haswa jingi ki meit ki pa jingi kim semla yo e kum kani ka por ka bangi im menta kal don ke jingi pher ka ba khrau hadu kata tang da ki si pheus nem ru kal don ke jingi pher ka jing tip ka ba ar ka de ke jing tip ya ka tin ka jong blai kum bangi ong lamba kini ki bor jong ka kor ki bor ki juk ki ba menta lala ban yo sneu ka tin jong blai na ki television ki bran haki ying sem japi ki channel ki ba pher ki computer bar ki mobile phone ngila ban
ban upload ban project yakini ki jingalap bar ki jingkren ya ka khubor jong ka jingpen im jong blay namar u blay u kwa hagisni ki bakhadu bai ka gospel jong kata ka hima ba bom jikut on ya lap ha ka perthai khanang ban pen im ya ki ba bon ki men sem breu Matthias arpusau khatsau ti kini ka gospel jong ka hima on ya lap ha ka perthai baro ya ka ban long ka jingpla ha ki kinja benriu baro on kum ta ken kan jia kata ka bakut u Jesus Christ u kwa ban pelaj im ni ki breu jong u ki bala sha te sha khom ha ka pop jong ka perthai bo syaitan la te la khom ki ban pelaj ki da ka bor jong ka gospel bom jikut ya uta ubatip ya ka jingsha on pelaj ni ki kinjri jong ka pop on pelaj na ka jingdom bar ka jingkhom jong ka da ka bor ka gospel jong Christ on pelaj ki Wabsal Paul ongam singul rany bane lap ya gospel namar ka long ka bor ka bapen im yang yaki jiu bad iki gentle ka gospel jong Jesus Christ kan rong haman la ka wei pa ka wei ka jak benriu haman la ka wei pa ka wei ka ri ti anakum ta ki briu ka ya sneu bad u Jesus unsa wan no shen om hadu beki briu kena kala bamut baro hanrei tang beki liyo sneu kala biang bar kala longkom kata ka sakhi bar kala longkom kata ka jingpla baki liyo i baki latip ya ka lenti lamba u Jesus Christ bar u Jesus unsa wan no shen klem da pen slam shu ba u Jesus Christ unang kwa pat ingi bania lap sya ka perthai bania lap ban pen sneu ya ka khubor jang ka jingpen im baki briu kini tho yo Jesus bar u Jesus unsa pen kre ban wan no ban shaw kita laki jong ke bala pen kre bar ke bala yo map ya laki jong ki pop jong ki kakten jong blai ke thu ingi ya kane khnang bangin tip ye ki e ke baro nge i ba u Jesus kran ye kane ha ka we ka por ha lor jong lom alip ban ye thu yengi bat ban ye thu ye ka balang ha tu ka spa snem bat ki briu ke be im ha kisni ke ba khadro kum tau Jesus om Lukas arpwe arpra te ha ba ki ni ki e ke ru ki la sedang banjia tu khmit bat tu mit yala ki khli nawa ka jing like im jong phi kala hajan habang yo i kini ke baro ki jia mentah ken kala dei ka poringi bangin phai show Jesus bat bangin kala ka mut nagi pop jengi baro bat bangin phai denno naga pop ka bangin le bangin phai show Jesus bat bangin IT ya ka jing im jengi show ubala ban map iki pop jengi baro baka jing lai im jengi kala hajan pai shu Jesus baka jing siu spa jengi kala jan baru Jesus Kristus la jan banwan ulat ai hangi ki dakisin ki babon rom kalong ka bakhalai khot ka bakhatwei bat ya kani habangi itho ya kaya kadai menta ken kadai kaya ka bangile itho menta ba menta la dap yang ka poringi bangin khijoj na ka bai yo thia namar menta ka jingpen im ka kham hajan nyangi ya ka ba men bangi langet ngam tip haus nem ayu phila priang yo Jesus haus nem ayu phila nget phila rung phila panyeso sya ka balang henrei to tip menta kala kham hajan ban ya ka bangi langet mensua kala long da ka wei kerkom bat ki briu kala sneu ya ke jingalap henrei menta phili sneu kala kham shai shu ka khubor jong ka jingpenim jong Jesus u Jesus Christ u kwa ingi bangin itho ya ka por ka bangin imenta bat bangin phai show Jesus bangin khejoj na ki jingo thia ke bangin le yo thia ha ka jinglong ba kan jaman sem jangi ke babon ki briu ke yo thia ke le yap ha ka jingo thia ka ba kan jado hanrei u blai u kwa bangin yot bangin khi pat na ki jingo thia ka ba kan jaman sem bangin long pat ki Kristan ki ba yai im ha ka jing duai bar ki jing shakri u blai u khot ye phi ba denga namar menta ka jing pelaj ye ki rukho jong blai kala jan ba u Jesus Christ ula jan banwan baru ai hangi kini ki dakisin ban pen kan mau yangi ban ye kersu thia yangi kom ba phi bu alam haba phin lech sha kanu ka jaka ba phimla ban khi ha to ka por ka ba kala dei ka por ban mi ka rel lani ka aeroplane lani ka kali pihak ban bo ban kersu thia ye phi balada phi off phi penyap no ek to ka alam ba onda phila khi hadu phina sneu biang kala dei ka por ka ladir no phi bat phindu no ya kata ka jingleit jong phi ban let jingleit sya kata ka jaka ka ba philatmu kum jor ha ka jingim Kristan jengi ha bangila tip biang menta ka dei ka por ngila sneu tho bangila yo thia bat u blai open kan mau bat u khot ye phi nga lambakan ka khubor to khejoi
mi nak kata ka jingot thia nak kata ka blanket jong ka pop ka bala kedup saat ya pi ba u Jesus Christ un weng ya kata ka blanket jong ka pop ba un tap hangi da ka jinglong hok jong u bangila ban poi sebeneng Matius arbusau sapuar namar kata tu syarai namba pimtip ha kan no maka sngi ba u try jong pi uwan Namar ngimtip lano ke sengi uji suunwan hari ke jingwan jung ukalong ke ba kendit bang ngimpoi perkat ba uji suun sawan bar unsawan si ke pertai bar uji suun sawan sen hatu pila kloi ni em bane sem bar uji su umen sim jong ble udang khot ye pi menta pai sha uji su it ke jingim jong pi sha u ba ke pertai kala janwai u khon jong breu uji su Kris ula jan banwan uji suun sawan sen ha ke we ke sengi Baka jingwan jung kalong ke ba kendit ya kita ki briu ki ba om simlapan kre dan si bon na preng jingi ngis ngau tho mentai ka por ka bangi im kala dai sisa ka por ka ba kut jong ka perthai ba uji su Kris ula janwan ngi i ki dakisin han ring dang yai bu teng u blei u khot ye pi ino kita ki kam ki rong phong jong ka perthai ke ba phi dang le bat phi la ngau tho Kalau day ka por ban pai sa ujisu ban ai ka jingim bat kala ka ba mut na ki pop baro ba ublei ui je pira ka jingi ka ba bom jukut hadu ba ula IT o khon bala khamar we jung ban yap nak ta ki pop jingi ba ublei u khot pat yangi ki bidang im ha ka pop ki bidang syak kedup ha ka blanket basai jeng ka pop ha ka jing kedup i jeng ka ujisu kwa ban weng yakum kata ka jingle jingi ha ka jing im jingi khanang bangin long ke bla kloi bani sem bar u jisu hatu pi asngau ye ka jing khot jong blai ha ka nik por nam ta jong pi bat janga iwei pa iwei u blai u ye pi da ka jing i bar u khot ye pi kwa ye pi pin jot ha ka pop hre kwa ye pi pin pai so ka jing kala ka bamut ba pin ye i ye u jisu onda u jisu nwan ha ka wei ka por ladon ka wei ka long jing kila wan trei jing trei bat kila dep ban bam ja kila dep ban bam met bat kila syong saat ding swaban thia bat kila pet ya ka TV bat ha kata ka ying jeki om judon bawan unong tu lani ki nong tu kata kalong ying kila perkhat ba kam lele ngin sakhang ya ka ying sibit pandala swaban thia hanrei kila kum klet ban khang ya ka jingkhang ha ta ka por bar ha ka por ba ki yo thia men met lawan kinong tu bat kila rong lut ya ka spa ka peu jeng kina yeng on kila kendit thia men step om don shu ka aka baro ka spa ka peu bat ki jingdon ki jing em ki ba koror jeng ki baro kum joro ko ki perlok bat ki prab nge uji su unsawan ha ka por ka bangim poi perkhat ha ka bangidang kedup i ya ka pop ha bangidang le ya ka ka bangi sneu bang hare uji su unwan klem poi perkhat bat hang ta kan long ka jing babi ka bakrau jingi ladang ngim simlapan kre ela ka jong ka jing im uji su kwa ingi menta kala ka bamut phai shu bat IT ka jing im ba uji su unwan unsawan bat ngim tip ya ka por lano uji su unwan hanre uyai khot ingi banginai pen kre yalade hatu pi kloi onda uji su unwan bani sembat u blei u khot ye pi bat inga menta to ngini duai ko pa jingi ba habneng ni ango ekne ka khubor ka pen kan mau ingi ka pen kan dit thia ingi trai na ka jingo thia pa kan jaman sem yarap ni trai tu kta ka donot jingi iwe pe we yarap ni trai bangin phai na ka pop baro bangin sa ba uji su un pen thamai ba ni yarap ka jing im jingi ngi isi bon kita kisin ke bla jia trai hari ngimla ban le ka bor jingi ngadwa me men pen ku bor ya iwe pe we na pedeng jingi bangila ban ni sem me on man wan ha sahit beneng ha kerteng uji sum dwai amen Ni khot sngabha biang ipi kinong sngap ki baju pet lembaga neka YouTube channel nam ta ki jing seng ke bala la shai ki janmet bat ke subject ke ba pinyo sngo la shai ki janmet kan dei shpang kan niam muslim